Tingai kublay 16 pat ifiki viewers bagi kita ba subscribe bat kita bandang subscribe ngai kublay fi haka kerteng ka batiang tamu Jesus Christ bana Nazareth haka ni ga steps new blay ka kubor ka bangan keren shapi menta kalong ka jinkeli hato filak dan mo ya ka jing embam jukot hato filak tikran em wa filak dan ya ka jing embam jukot kat khat kaman shimi fi menta kalong na ka gospel kat ko Matius kalong na ka bakhat nyo kat khat ka balai ka gospel Matius kalong na ka bakhat nyo kat khat ka bakhat lai kat khat ka balai kaniti kalong ka jingem bom jukut ba kinyo itu yami ublay ubashisha tang mamehi bat ya u Jesus Christ ya u ba me lapha ni kong gumno man ban biang wong u Jesus ang ini kentin kaniti kalong ka jingem bom jukut ba kinyo itu yami ublay ubashisha tang mamehi bat ya u Jesus Christ ya uba melapha pingan itu ifi aba khambun na kibriyo man itu ifi ki shakting bhai ka jingya balai kibriyo jong perthai mo ki shakting bhai ka jingya ngam ang bangim dei ban sumar ya ka mat ho ublay ula ai ka ni ka mat jongi bangim dei ban le pathar ni ban sumar ka Henry hakaju ka por pat kum kita ki balanget shisha ho Jesus Christ ni dei bandan ka ni ka jingkerman ba ka ni ka jingyak ka ni ka perthai ka dan pat ka wai ka jingkerman ka ba khamha shu ka jing embam jukut fi ani thu fi ba khambun na kibriu ko perthai le si manong lada fila dan ha kaniam lu ha bapoi ha kani ka benta jo ka jingyam bun sin kibriu ki ting that maniam balai manong fi namar ba kimdan ya kani ka jingem ka jingkerman jo ka jingem bam jukut pi apostol Paul usung thu ba bu tho ka ki ka wai na shiti apostol Paul wang kum nu wang for me to live is Christ and to die is gain wang nakabanta jong na ban im kalong Chris Henry ban yap kalong ka jingmentoy shushu Paul bi thu wang ba ukwa ban letno nakani kamat Henry namar ba itu ki para banget kidang dan kam yu ki jing kai yu ti kampat dei ko Paul Henry utrang hir ban chublai kabot ba u Paul apostol Paul usung thu ikentin jong Jesus Christ lama yu Jesus Christ but usung thu ba shakting ka jingyap namar usung thu ba kata ka jingyap kalong tang kawai kalinti pat ba ni ki balanget how Jesus Christ ngin yo kata ka jingem bam jukut u apostol Paul bi thu shushu wang ba piwat ku slide u thu na ki shiti Thessaloni wang bangim dei ban ku slide haba kibriu ni ki bait bathan ki yap namar kim shim la yap do kalong tang ba punya khlat na ka perthai bat ngin saya kendu pat haka jingwan Jesus Christ ma bangidan kata ka jingkerman ampun kita kibriu jong perthai tiga jingkeli ka ba ngi haban bu shimat how tu ngidan shishamu kata ka jingkerman baladangi khlat na ka perthai ini syam Jesus Christ ngidan mo kata ka assurance of salvation kata ka jing sung thu ba ngimtiang te ka jingyap ngidan kani ka jingkerman te banginda let na ka perthai ka jingem ka jing sedang jo ka jingem ka bathmai shakibam jukut
ka khamba su banyak ka bangidan ni pi ngam ong habangidan ya Jesus Christ habangila ma ila itu ya Jesus Christ wahang ni perthairu kadan ka jingkeman handrai kat bang ni dang im ha kani ka do nang fini dang im ha kani ka do ka bang ikop kidang dan sibun ki ba kum u banget ho Jesus Christ udang dan sibun ki jingele kitang wan len shop ki trials ni kita ki jingtenju ki temptations mo ini kita ki jingtenju ki ba meding ni dan hakani ka percaya empat wang ini ni kamet takada pol syaka city ki nang room wang ba kadan kata ka jing su hun mo ba jong ka balang ni berkawai ba kibri ki kwa ban light no nakani kamet ban wanya kendu yo Jesus Christ ukuran kumtana na city ki nang room ba kini ki banget syar Jesus Christ kita terang no ban ni kendu no itu ti ka bangi ni ki Kristen ni yo nakani ka jing kai ka mang kai ta ba bangi niat yeldi how to nidan sishan ya mi kata ka jing terang ban ya kendu yo Jesus Christ nim syap ting shu ne mi ka jing ya wala da ka jing ya ka jang itip scam bakadan kata ka jing kerman ka bom jukut how Jesus Christ fi bon sin ki pri boleh ki syap ting ka jing ya namar ba lada kimpat itu shisha yuni ublay lada kimpat small tu shisha yuni ublay kan orang fi ki benut banyak namar ba balai kim tip dia kata ka ba shalendat kata ka ba ngin ya kendu hu Jesus Christ ka kamlang ndai tang arsya ngamla ban batai ka kam kaman shu pi pin light no nakani ka do pinyo ya kendu hu Jesus Christ bat omdan shu ka pop nta kimdan syuk ki jing songsi ki jing kuslai hanai bun sin ki bampat itu ya Jesus Christ nong ki ting that maniam kidang benut ya ni ka percaya ngamong bang idei ban ngamong idei ban ngamong bang idei ban suka ban yap no ma hanai ngim dei ban tieng ngamong ban idei ban kaman bang iem ka ni ka percaya idei ban yalap ya gospel ilmu tai Kristen ka jikman re haju por pat ba lada hajan ni la lang prepare ya pen create ya kata ya ka jingim bom jukut balik namar ni tip ting dan kata ka jingkerman te para banget lada fila itu shisha yu Jesus Christ fila amat shisha bat lada Jesus Christ fila itu ifi ba fila tikna ya ni ka jingim bom jukut ngom fil keman findan ka jingkeman ka manas ni wala ka percaya kamla man aji keman ni bun sim kiwan ki jingele andre ka do nut fidan ka jingkeman ho Jesus Christ but kumbau pol ong yang aban im kalong Christ maniap kalong ka jing toy mo habang im na ka tau Christ ni im kumno ban yalap ya gospel sigiwai ho ni try ki kam ki jam ong bangim try shu nang dan ki sam bini hapan sa bi hapan pet ki andre ka kai ka mo ong ban im kalong Christ man habang im ka focus jing kata ki jingmut jing perkhat jungi kilong show Jesus Christ kilong buat peniar kani ki hima begin long kita ki ambassadors for Christ begin long kita ki nong penpriang ni kubor jong hima ya kani ka kubor jong kata ka jing kerman jong ka jing bam jukut hakawai pat ka hima upol ong namar ngimlong shu kinong song snong ja kani ka protein re nilong kinong song snong habanan lada fidan fidan ya kata jing song tu ya kata jing mat ba filadan filalong kita ki nong song sinong japa benan nong ka jing mat perkhat jungi kanum long tang ni persen long kanong for eternity ne syata ka bom jukut haba fidan ya kata vision ya kata jing song tu ba fidan ya kata jing bom ya kata jing bom jukut ba fi ai trai na kata jing bom jukut na mata kata hima jong blai oh finda kaman haba fi alap ya gospel awa filai ban duai ki beri bepang fin be iksud filai alap yo gospel ano kadang ka jingkeman ka dok no tiga ka jingkeli ka bamenta kalau how to fi la tikna ngan ban biang ba fila dan ka ni ka jingim bam jukut pet ngan ban biang fila itu ne am yo play ani kalau ka jingkeli ka belong serious ka ban kya shisha fila itu ne am shisha yo play
Kai ka ban itu ngong fi haba kadang ka jinge per haba ong ba ni shutip bat ni itu ka jing itu ong ni ka ketien parang ka ong that they may know you wong no this is eternal life ka ketien parang ka ong that they may know you the only true God and his son Jesus Christ whom you have sent. Kagani kitin no, hakakitin parang ne kaban itu kalau ka bakyama, ka basyong kyama. Kung mantangan ay no kusay Philadelphia, pi itu ne ami tay ba. Teng haba ngimdan ka jingedai ka bajan making syong isi itu kman. Ka si itu kman kam da syong kyatan. Mau kitin kasingaw, si itu dor kman siya. Hai bai mo tin parang go dai haban itu banda itu syam bandan kata ka jingya dai te haba fila dan jingya dai batno fida itu igre fio ma itu bai ma itu ba di perlok jonga leni di bahim sam ubah syaiwan kai ma banyak keren fi itu mut fidan ka jingya dai te ka closeness kata ka jingya dai fi but itu ya ublay kalau bandan kata ka jingya dai ni hakaktin paragi om ka relationship with God. Fidan na om ka jing tu ublay itu ne am fi. Haba fi itu yano lada fi pan jingerap kinampak pan ai fi. But fi kloy ban le nam ta jungki. Fi keman kadang ka jing fi kani ban itu ublay kadang ko kasno ro ka jing ban vida fi kloy ban le nam ta jung ban kloy ban le na ka ban ta jung fi ban haba fi let shaki jing duai ro haba fi itu blay fi let shaki jing duai ro fi da smau thu te ba blay kuran fi da smau thu te ba fi let chu fi yo bat fi let ban mani fi fi kloy ban le na ka ta jung fi kloy ban ko mo tin jung kani ga dega jing itu blay mentah step ngaban yang fila itu ne hakani ga rukam ban itu blay fila nam banong hoy nga itu blay itu nga ko mo ye kitin jung akloy ban akloy ban ko mo ka ibule ban haba fidan yang kata nang findan kata ka jing kerman jong ka jing imbam jukut ani thu fi kidan dipor bang aduai ngabang bang am kemen kan ga percaya bang ayalak official gospel kai ban yo nang ni kidan ga por bang alek ban duai blai ga dan ga tu intimacy ga tu ga jing duai ga ba thiang ga ba kiu sa chu blai ba teng ka judan ga por bang try jisu kodor ngade kendu mat mi makmat kanu ni la lai no kan ni ga do mo pikat bagi dang kan ni ga do kadang ka jingele ka ti por bang kadang ka tasel me kata ka jingele apren o mensim ka do ma hendai ni tala poi shu ta ka jingim mam jukot ni tala kan ka do om dan shu junam ngin mani yu blai fi ban itu yu blai no ngong fi kali ka bajliu ha nginumla ban itu lot yu blai hang ni hoi ni dan anong fi kadang ka jing itu yu blai ni itip ni dan kendet namar la pen i ni lembak ka tin jong blai balau lembang mensim khut badan hapo jeni bala pen baptis ni do mensim khut udan mensim khut upen pa yu blai lembak ka tin upen pa ma abang hidan yu jing duai hari kat bang hidang dan hakani kado manong fi ngimpat la ban itu le bat kani gaji imbang jukut ka bangin salat ru balai ka kalong ka kemen bahana marba kani ka bible ka kalong tak ka barit e bau blai upen pa henry ngin dala lek banyak kendu yu junam kata ka jing itu jung yu kunong kotshu kam dadan kam shu ba tibriu tin hikai ni tin jong blai mentang nang yo ini nang hikai blai nang bu ini nang hikai ban hikai ni tin jong blai ndai simat ni dala let no ni dala kendu yu blai tak sni dala dap tu ka jing syar ba junam ngin sa itu yu dala di marhman kumbo pol u yetu naka ngan peni fi naka
ki siti sinong korin kalnong ka ba khatlai pet itu wong mentau wong ni namar itip tangkat tu kat ni bat ni thu ulpar tangkat tu kat ni hendra inda kata ka bajana ikan poi inda kumta pendam no ya kata ka batang kat tu kat ni wong no menba ngadang kena ngakran ku kena ngala snow ku kena ngala perkhat ku kena kan hendra menta ngala rangba ngala ino ya kita ki iru jong kena namar menta ni yo itang kumbaha kayet berngut hakabadum berngut berngiat hendrai hangta markhat mentang atip tangkat tu kat ni hendrai hangta ngan itu biang sam ngan hangta ngan itu biang kumju kumbala itu biang ru yang ni siti pol nong koren nong khat la ka nong ba khat lai pinda puli da ki khat ka ba khandai hadu ka ba khat a pinda puli kani kamut ban itu mut haba ni itu ni yu blai ni sotu ira jingim bom jukot bat haba pol kuran hini kentien wang ba ni itu am tangin sai iu jisu marman ka ublai ulang ubalang eternal ubalang bom jukot mut haba ngilat syabana ta puara ka kaji itu jong blai kanung kot de kanong lentang ginang tip yu menta haba fi puli ka bible ni kong fidang sedang mat puli ka bible ni kong fi pat smutu stang right hadir kat ba finang nangam ini kitin blek kana komen finang yo ki jing smoke tu di ba thamai ti bangin itu yu blek ta por nin itu yu kamdan chu ta ka jing kot kata ka wei ga jing komen ba hang tu por mundan chu ka pop mundan ka ini nak mani yu blek man la kasni man la ka khlip man ngin mani ba kata ka jing itu yu blek kana thamai na kasni sha kasni kumba fi puli kitin jung blek kana thamai kam jurem gane kitin jung blek kata boleh berpa kakak ni ndrei kata sini mau fi kata bajana ndawan man ta bajana ni Jesus Kristus le bajana ni se i makmat yu tila dangi kwa ban i bandan kata ka jingkerman bandan kata ka jingtrang kata ka vision ni kata ka ho kaba ni se itu yu junam la junam how to fila itu mo ka fidang dan ni ka percaya kumno fin itu yu blai pan kumno fin itu yu blai kalong lang ba kun ka gospel yu honest kal nang ka khat sam kat khat ka ba hnriu bat nyo snap man puli fi u jisu la yatu au nga u balong kata kalenti bat ka jing shisha bat ka jing imde bat ka jing imde wong balong ka lenti ka jing shisha bat ka jing emdin amdan ubawan ha ukpa hendrai tangdanga bafin itu ya ublai na ngani tu fi kadan kam bafin itu sya Jesus Kristus nama u ulang kalti sya ukpa lada fila itu yang finda itu ya ukpa jongaru hendrai nadu mata fi itu ya u bat fila yo i u fi lada fila itu ya Jesus Kristus fin itu ya ukpa ka snap ha kani kalong kya ba kani message ngam siwang ba filet jing sang la itu yo blai em kamut tu ngam penram ya ka jing la jing sang yang fi man ka Sunday man ka Bible study ngaju Quran ni ndrei fi hak banda itu ti yo blai fin hak dan banda dan dia kata ka jing dai fin hak dan ngam nang menong ka intimacy mo kata ka jing man kata ka jing jante ka ba fi smu tu ba fi duai men step ukuran tu blai fi ukuran te lang ba ka tin kumba shwa bangan ai kani ka khubor menne fi ka bangan ang puli nak tinjung ble ukuran ya kani kan tanga daw kwa ban hikai fi ka bangan ang puli kani ka gospel mati yo anes kan nang bakhat nyo ka ei ka ba sho engam ne kalong kani te kalong ka jingim bang jukot bakinyo itu yeme uble ba shisha tang ma me hi ba ya Jesus Christ ya ba me lapha kani ka shan bangan keren ka no ka jingkeman ba ngapusan ni kini kitien ba ngandalet no na kani ka percaya Andalet no kani percaya kat ngan saya kendu yo Jesus Kristus. Man markhmat badungan saya syam. Kat no kalau ka batiang nang ni haka percaya ru. Abang ni itu yo Jesus Kristus. Ngapang bagi mendan kijing u Jesus Kristus simpular ban mendan kijing wa ka percaya finum yo ka jingso. Andai ba u ai ta ka jingso ka ba ka percaya kam la ban an. Ka jingkeman ban tip ka jingkeman ban puli kitin jong blai. Ka jingkeman ban duai. Ka jingkeman ban yalam ya gospel hiwai.
Banyak ban duai ki wai, banyak ban syakri ki wai, banyak ban syarai. Tak kali ga jikman ka bau Jesus Kristus upha wa kitu da penlong senran. Kan ni kan ka jikli ngam fi. Tidak dan em ban itu yu blai. Ne fi syuam hoi bun sin nakali hoi ngal along Kristan nakali. Ngal along kata-kata balang ngadan hang tang. Yang kata kam dei ka jing itu yu blai. Ka jing itu yu blai kalong pihak long simat te personal. Personal ka fidan semua scam kata. Kani kan kalau kata kajing itu kani kata kalau kajing itu yo blay kaba fi hab nama kaba fi hab da experience kani kan ai fi kata kajing kerman no ba fi nom syapting kajing ya fi nom syapting te ba fi sutu ba dalet nang ni fi hang ni me kan no kaba khlanduk prapos nam Hanya junam anong fi kanan kata kajing im kabam jepot kabam kama ngam la ban mudor na ni tambah niya yak khmi kata niya khmi kata kajing wan turai fi ni makani ka percaya kum tangkum ki nganong fi tangkum kita ki pilgrim pengia kita ki pilgrim man peni isu fi naga gospel yo anesi bakini ki senran jong Jesus Christ Nada village sa gospel yo anes kal nang ba Henry. Kat ka ba Henry ba Henry pupra. Pat ngai su ifi ngai puli nang ni. Ka gospel yo anes kal nang ka ba Henry kat ba Henry hadu Henry po pra. Pai hawa wong ni wak Nadu kata shibun na kisenran jongu kilai kaladin no bat kim yalet dam shu batu. Namar kata jisu lakali ya kita gi khat arngot piru piaman ne em ban let no. Ndai kisenran ki jubak kuno ndri pundai. Bat kila nget karo ndri pupra kaum ne. Anda kum tau Simon Petrus layatu au. Go try dei hanopat nin yalet. Medan ki kentien ka jing em bam jukut pi ublem khat shibun la khat khendet la je si kidan ki bun ki senran ki ba i na yu Jesus po haba hakani ka lenong ka bandri ublem ukuran sepang tu kupu ba bana banang kita puli na kadu khat ka bani kong ukuran sepang tu kupu bana banang bawan hiang ba ulong Jesus Christ no kupu bana banang ban Habang la itu untuk wong la da film bam ya kamet cuma bat ya film di ya kasnam cuma film la ban yo ka jingim bam jukul andai haba kini ki bagi senran bun na ki jium tu ki asno ya kata ka penthut ya ki ong kumnu ngila ban bam ya kamet jangu bat ya kasnam jo ki la ipad no andai kim so thu bau Jesus Christ haba ukran ya kata ukran ya ki kentin ambe ya kamet am ban bam si saya kamet jangu andai wong ba ki kentin cuma ki dan gajing em na baru dan mensim ti haba kini ki kharngot pat ki sung thu ekta ki ong Petrus ong ni wong hakat khat ka ba ndrep khandai ong akha khat ba rep pangan ban biang manda kum tau Simon Petrus lai thu au ko try de hang no pat nin yelet mi medan ki kitin ka jing em bam jukut kamun ngani thu ifi ban itu yo blai ban itu yo Jesus Christ kalong ban ko ngu ya kikitin jong ban dan ka jing dai jong fi ba Jesus Christ ban ko ngu ya kikitin jong how to feel like ko ngu ne am ya kikitin jong Jesus Christ how to fi ko ngu ne am habaya lap ya fi ka jing sishan no fi kloi ne am ban ko ngu yo blai fi bun sin no me fi habang ilet duai ki briu nyelet duai tu dan ki Hindu tentang nyelet duai ki bang pat tep yo blai hang tung tu gi okya ibu kiti giokya agi hospital na julai giokya ndrai kata ka giokya juki kamtep kammet pat baki itu yu blengin la kali ki itu ne am yo Jesus Christ kimtep ye penganong ifi na padang gini gi viewers ka ki ba fi kini ki ba pet mentai kan yo kubol kan ga step sing blai let's say blai la pen khia ya ka met jong fi kidan rong anong ifi kitu gi bangina juluai leng baka food fi
Fila ban comments. Bungut gila juduai na ba phone na ba fi follow ya Facebook page fi juai tu number na phone che fi yok ya hakaman. Hendai ka jikli ka bang kali na fila itu ne am Jesus Christ. Fi ko ngo ne am ya tin jo. Jesus Christ kan iban biang wong kuno. Wong fi hanga atrai hendai film ju ko ngo ya ka ai ka bang am. Ini ka bang hukum. Ban iet ya Jesus Christ kamot ban iet ya ki hukum jo ya ka ai bo am. Fi haba teng ila duai ki bri kila yok khia na ki jingpang ki ndrei haba ya la pat ya gospel long ba fin hap kala ka mot kong fin hap kala ka bomot pia plan na ki pop fin hap i no fin hap i Jesus Christ fin hap pendap ya ka jing pen baptism ba fin hap yo priang ka men sim khut na la ya la kata ki nya no kim tre ban ko mo ya tin jong le kim tre ban ko mo ki kham i ki nyam gi rukom ki kham i ki bri banyak apa iet yo boleh. Lada fi dan kam ban fi itu yo Jesus Christ wang ba utau ba kwak ban bot yang hak ban len ladi. Ho ban ra ya ladi na Calvary. Fi ban itu yo Jesus Christ kadan kam ban syak sitam lam na benta jong u Jesus Christ sim kular ini habang itu u bangin myo ki jing pen sitam wang kuno ki jing pen sitam kin sedang so nak yeng nak sem jong pihi o ngala jumat ya kan ni nganong ifi kitu ki basno tu ya kan ni ki bala mat si kan ni filak ban comments hakani ka YouTube comments ya ki ai ki ba fia kendo leng ba ki bahayeng jong fi ki ba pen sitam haka ba min kong jong ha ba fi itu yo Jesus Christ fi kloi ban le no ya ka ai ka ba fi kloi ban long ki nong bot ki senran jong Jesus Christ Raila da fidang iet ya kan ka pertai fidang iet kambun ya ki bahayeng basam fi fidang tieng yo ki be fi fidang tieng yo ki pentot ya fi fidang khap iet sibun fi sikwa tang ki jing pen khia hakani ka man anong fi para fi pat itu yo Jesus Christ fida itu sya Jesus Christ fi finum iet syu ya ka pop ngam bangila jana re fi finum dan syu ka tuka cycle jong pop finum sungo tanak syu ya ka pop fin iet yo Jesus Christ fin itu bat fin iet ban le kaman But finda terang ru banyalap ya gospel. Finda terang ti ba kumno men step fin duai bo blai un le ite ba finyo elap ya gospel you know. Ba finyo ban penduai you know ki badan kaji sakte sakum bagi bodong baman. Finda kwa banyalap iki sekadi song new Jesus Christ. Namar ba fila mat te. Ba fila mat chimat bo Jesus Christ ulong nong penem no fi. But ublay itu if you I bore if but ba fi alap ya ketinjong blay ublay wong kumno wong ai to bakran ya ketinjong blay ukran kum ba ublay ukran findan kata ka ikhtiar ka bor haba fi itu ya ni ublay uba im findan ka ikhtiar ka bor haba fi duai ki beri kenyok ya findan ka jing artatien fi filet be kimin sim baman ka kin pan but fi let ya lap ya gospel fi dah kemen bagi beri kenyok ban wan im but fi penyiar ki hima benan amdai nak benta ka buram jong bri na ta jongi kani dei ka taka jing itu yo Jesus Christ pada hava itu kani garukam sibun kinwan ki jing sya pen sitam ban fin sya i naki bahir masam le si fin sya be naki fin sya kantat tang hatu fila itu nem yo Jesus Christ kani garukam ne ka sulong tang haki jing mot jing perkhat jong fi kalong tang haka jing snow jong fi ni Henry kalong kai ka ba fi ko ngo bonle di kam Jesus Christ ukam shimla ong ki ba bangan ong fi ba unbu ini ha pertai bangin sya pen sitam bangin so bangin dan ki jing tanju bangin dan ki jing Henry kita ki jing kin penlong kan ni bangin sngau tu te ba kata ka ba kham kra kata ka jing bang jukot ka kadan ni nama kula Ulak kular te ini pinsong suktu kan dan gini gijing pin sitam ban fi hakatu ko por fins ang ani try matram si siya banyak kendu banlat nak nak do banyak kendu me namar pol wong ban em yang kalong kures nrai banyak kalong gajing mentoy bangin ayap nang ni ngiti kena ban gajing mentoy ka bakra ba para banget ngadong ban itu yo Jesus Christ kalong ban syak sitam lam padu pai siti shau Jacob kalau nak banding kong tak ka ba wong kumno Jacob wong kumno siti ka banding kong
ka siti u Jacob ka nang ba ningkam ka khat ka ba wang no ba ka khat ka ba sa wang tu fin nyo ya ka jingkeman sudah ko para banget joma haba fi ha ki jing tenju ba bonjan haba fi tip ba kata ka ba perang ya ka jinget jong fi ka penlong ya ka jing ya isya Henry kan ka jing ya isya to ai kan yo la ka jing troi ba janai ba fin yo long iba janai ki ba teli biang ki bamdan jing duna hai ru kamu ban itu yo Jesus Christ kadang kam banyak yang pedang ki jing tenju idan kam ban kemen ki jing tenju namar idan ka jing kerman ho Jesus Christ tu blame ke khu ifi lakini ki kentien tu tap ni khmat ni dua lang mentang ba kitu ki bampat itu yo blame kitu ibadan sudan hakaniam akhat ngayewe refi bala da fi kwa ban itu yo Jesus Christ kadang kam ba fin kala ka ba mod shisha mentang ka step akhir ka snila da fim itu yo blame fi dang itu yo sultan dang itu ifi ka pop kadang itu ifi akhir ka sni ka jing bam jukot jong fi kan lang ba khadu jak ding fi kai ka du jak ding ka de ka jing penyak khlat no ye fi no blai kai ka jing ka du jak ding ka de ka kadan ka jing bitar jong blai namar ba film sim la ko ngo film sim la tre ban itu yo ni Jesus Christ habau lawan ban kular fi ban ai fi kan ka jing bam jukot fi syong kini yang yurkam fi kam iet ikibriu fi am iet ka jing kai ikibriu ban ya ka jing iet ban ya ka jing kai jong blai fi syap ting ikibriu di balak ban penjat tang ha ka mat henry fi syap ting yo blai balak ban penjat fi mat bat men sim hadu jap ma malong serius si syar ni mi no ni ki jing long nyam iet ya ka tin jong bai le kat kum ba ka dai tin jong blai fi yo ya ka jing bam jukot kala ka bamut kat badang dan iet no ik pop phai no shu blai kadang ka jing kerman pan man sat khut ya snam jo Jesus Christ let ka jing pen baptis bat padiam yang mensim khut bat sedang ban jing ka jing ka batman fin syam shisha ka jing kerman hong blai fin syam ka jing kerman tu min aduai kan ra Jesus bakodor na da duai kan ka steps ni blai mga kren ya kan ka kubor kan troi na kren troi Jesus da ka ka bamela pen shai troi bangin itu yang megan troa Jesus korol ka jing temu jame banwan sekali ka pertai ko Jesus Christ kalam bangin itu ya ukpa ban itu ya ukon bangin itu ya ukpa lang bau kon bangin yo ya kan ka jing bau jukot bangin yo ya ka jing bau jukot bangin kongo ya ka kitien jong Jesus Christ namati Petrus wam you have the words of eternal life shanong in let medan kitien jong ka jing bau jukot bangin long kita gis senran ki ba shisha tuan bagandan ka jing pen km shimat bagandan ka revival boro kani ka sor aga shnong meghalaya kan ro state meghalaya ro Jesus ko ro bakan pas ki wei begin wan pat sha ka tien jong me begin e khambon ya ka tien jong me bani ki niam ki rukom kan ro Jesus ko ro Jesus begin len la di begin bak na ka dik na begin kran ya ka jing shisha kan ro Jesus ko ada dua itu raja subaki no kenu ibas ngap kan ka por bang mensi makut jommi unda khata raja subakodo unda khata iki raja subakin sngau thu tra begin yok ma chi na begin dan kita ka jingkerman begin siap ting da jinyap dari raja subakodo baka jinyap kalau tak ka jing penya khlat nang ka dok raja su ya ka mensi kan let chau tong nong thau tra bolong blai bo em bo shisha begin ya kendu begin ya itip begin ya itu ya me junam makan thamai tra begin dan kan ka jingkerman ka ho begin nam kita ki citizen kita ki nong shong shnong jaga breng om jaga ni ka perthai tra ji subakodo hallelujah tra ji subakodo tu da ka ku ini nong pet tra begin shim serious tra bahak kertang jauh Jesus Christ bana Nazareth tra ji subakodo ni IT tra ji su shami begin viewers tra barhaka bawai no tu ai baka jingit ba jang blai na bam jukot shabam jukot ka jing ai jang Jesus Christ na bam jukot shabam jukot but ka jing slok tam ba thiang tam jong men sim khoi ai kin lai hawai kin shongsa hangi baro ibamani shisha ya kertang jong mi bentro amen long ka burong chami kublai shibun biwas blai per khui fi gini